Iroi try sai sin pat ngai ke blei pi baro ha keteng ke badem bor tam ke jong jisu kini ke video ngala le kerpang bangan yo ban kersyan ba ban duai na ke benta kini ki bangop ha ke kam klim le se don na pedeng jong pi la ngop ha ke ni ke kam klim pi kwa ban laj no han re phim la ban laj na marba pi la jumlien man ya ha ke ni ke kam han re kini ke video kan long ke jing men toy ba ke jing rap ya pi bo bleun yo ban pelat ya pi bat la da don pat ki bom pat kwa ban lan han re ai ba ke jing duai kan ta ai ke donut ke jong pi ban pin e no ai ke kam klim si klim sang na mar kam long ka ba dei pin chim yo tanga jung ki we ha preng ba ki dang e shong ya sa toy kita ki ba la phet la slemba dan benta shu ki la yo lok shwe ki ya da ko we han re kat no ka long ka bas ngo si ki to ki ba men met ki dang let kendo e ki tanga la jong men sngi dang ya muja bat pi te kam long ka badai ba phin to e ki jing suk chung ki wei kam long ka badai ba phi phin long kanong pan pat kanong pan prai ka long yeng ka chung ki wei na ma la da phi pan pat e ka long yeng chung ki wei ya ka yong ya ka long yeng lo ya ka long yeng chung phi ru on sa pan pat kham palan bat om tang ya ka jong phi han re ka pateng ban riu jong phi hi te la da phem sngo par khat nam ta ya la de la phi hun ya la de ben le chong shu du jok ban le gorden te la da phim don khu non kti phi de ki ban ki te to phi la hun ban le chita shu du jok ka biang harel da phi don ki khon ki kti ha to phim par khat lem e ki khon ki kti ki jong phi ha to phim par khat e ka pateng ban riu ka jong phi ke e ka ban ja ta na ka daw jong phi namar ka tangam pan rem ki nong klim la da de kan the ni shin rang ada ngawan man kersyane phi man duwai ba phin e no ai ki kam klim si klim sang bar khon namar ba ka bai nong ka ap ka bai nong ka ba kordet ka ba jinjar ka ba phimla ban mudur haduk kat no ka jing kordet haduk kat no ka jin jinjar ka ba da phi ba biru omen toy shu kat badang piang ka por ka badang don kalat bu a ka do no jong phi ba phin laj no na ka ni kam jo bo bar khon namar uble jus ngop ha ba uble don benta bat kini gi briu wat ong ba uble ba map e uble bai e kat bang dang khot uni rap ya phi hare onda ula e phin wad yu uru phinom shem amar ka tang ko ban kersyan ya phi hare ngam pen rem ya phi hare nga khot ya phi she ka jing kla ka ba mon to phin kla no ka ba mon to ne le lang ha ka jing duai la da don na preng jo phi ki pe ni ke video ki bom don ye ni ke ja jing long hare ni kersyan lang ha ka ni ke por na kam ta kini paro ki bang ngop ha ka kam klim ini snok ti lang ini duai lang ba kin e no yeki kam klim baro la su lok jong phi hi ungop ha kanu kan ka kin thai ini duai lang na kam ta ka jong ki ba kin lan bo blen yo ban map no yeki bat ki ru kin e no yaki tenga ki bom dai hi la ki jong ki tenga tu ye le ka jing duai au ble be e chunga wan man ai ngo email ble pa chuni ba ha bedeng na man me long ble ba ha kan ko pa be e chunga me long ble atrai ka ba ap khni atrai kanan ye ki bre ban wan chik jing kala ka ba mot kan ko pa be e chunga me long shisha atrai kanan u ble kan ko pa be e chunga u ba mem mon atrai ka ba ko wei ka men sim kan jot no han re la da ka men sim kam tre ban pula ka ba mot me ot no nak mat chong me kan ko pa be e chunga mat maki hi ken hab ai chin khen la de atrai kana na ba kim tre ban kula ka mot ha ba mela khot yeki mela te e ka jing khang ka to no ka jong ki mela sei shi bon ki dong pre ban duai na kam ta ka jong ki bat ki ban ya lap bat ki ban ya sulok han re ha ba kim tre ayu shu atrai kana men ong na mar ma me hi me ai ka man ka bala lo yo pre pa ro kan ko pa be e chinga han re ka la ka yai atrai kana ki shakri ki jome bat ngaro kum ju atrai kana ngawan men ya sai karpang nam ta kini ki kan thai ba ki shin rang ba ro ki bom hon tang bat la ki jong ki tinga han rei ki ban let atrai kana ban pen jo po yela ka jong ka met bat ki kan thai nong we bat ki shin rang nong we ken ko pa ba e chunga du wai ken ko pa ba e chunga to tap ki da ka snam ka ba khoi ka ba kordor ka jome ken ko pa ba e chunga
nak benda ka syakri ka jome ka ba odah khmat jome ka man sim ka bas ngau khia nak benda ka jongki lakim dei atrai ka hat ki para ki man ki jonga atrai ka na han reng along si para bat ki nakasnam ka jome ka ko pa be e chunga na mar ka ta ka ko pa be e chunga ngam kwa atrai ka na ba ki ye jinjar ka ni kordet ngam kwa atrai ka ba kin long ki nong penjat atrai ka na di ki wei pat ki kin thai ha ba ki hi ki long ki kin thai atrai ka na la ne ba ki ni penjat ye ki wei pat ki shin rang na ba ki hi ki long ki shin rang ka ko pa be e chunga na mar ka ta ngadu wai ka ko pa be e chunga bagi ni ki thai nuti baro atrai kra ki chin rang nuti baro atrai kra ki long ki bala yo no e ka jing kala ka bamot atrai kra na maga tien ka jom ka ong bagi nuti bagi nong krong kin sawan baning kong atrai kra ngadon ka jing atrai kra bagi ni ki thai atrai kra ki bala ngop atrai kra ha ka jing le nuti ha ka jing le auria atrai kra kin yo ya ka jing kala ka bamot pat om tang bagi yo e ka jing kala ka bamot han rekin long ru ki dong pla atrai kra ka kerteng ka khoi ka badan bor ka jom ke ko pa be e chunga duai atrai kra to bo ha ka do nut ka jong ki ken ko pa be e chunga ba kin perkhat lem ken ko pa be e chunga na ka banta ki tu ki ken thai atrai kra ka ba ki tu ki tinga ki wan shiki ken ko pa be e chunga ai ba kin perkhat atrai kra to bo yo mun sim ba kho jom me ha po jong ki atrai kra ba kin don ke jing sngo si sat na ka banta ka jong ki atrai kra kin nam perkhat atrai kra tang ban men toy yala de shimet atrai kra ban chu penjat ye ka long reng yang jong ki wei ban chu pen sngo si ki wei ban chu pen kthang ye ka jing im jong ki wei ken ko pa be e chunga na mar kita ki ba pen kthang ye ki wei ki haban mat ka jing kthang ka ba kham bon sha atrai krat ban ne ki ba ki la pen kthang ma ki ken ko pa be e chunga na mar ka tanga du wai ken ko pa be e chunga tu ai bore ki atrai kra ba kin e no ki ka kam pap kam sang atrai kra na bang la yu i si bon ki la yo e ka jing pang snew atrai kra ka jing pang hiv ka la jelai pa ha ka ri si ka jong i atrai kra ngala yo ba ni shong kai atrai kra bat ko we ka batre ha po hospital ka badeka nurse kan ko pa be e chunga ba klayat ho o ka jing pang hiv ka la jelai ha do kata kata ha ka ri khasi ka jongi atrai kana namat baro atrai kana ka de atrai kana ka jing ya klim si ka jing ya klim sang ade ka pop atrai kana ka pa penjepo ya ka met ka balong ka yeng shong ka jong me kan ko pa be e chunga na mar ka ta to kran ma me ki atrai kana ba kinam let atrai kana ban shim hi ka jing jar ha ka jing ka jong ki atrai kana na ba me long uble atrai kana watap da ka jing e ken ko pa be e chunga mem kwa ko we ka man sim kan jing jar man em ha ka perthai han me kwa ba ki bru paro ki ma ka edan na do dang ne na khandau atrai kana han re ha ba ki hi ki le ban hiar hi shudu jok atrai kana ngan ong shu kum no ken ko pa be e chunga han re ka badang sa ka man sim ka jong ki ha ka ni ka khandau atrai kana me la ong to kne kan that ye ki ken ko pa be e chunga namar ka ta ka shakri ka jom ka du wai bat ai ka jing du wai ka shakri ka jom ken ko pa be e chunga kat kne kan that ye ki ken ko pa be e chunga na ka pung te ahor na ka du jok ding atrai ka bang la atrai ka ba ki jing du wai ki bang ka pa kmat jom atrai ka ba on pen em ye ki on plat ye ki ken ko pa be e chunga me long uble ubala ken ko pa be e chunga me long uble atrai ka ba ap khmi ya ka jing duwai ki reu khoi ken ko pa be e chunga nga duwai ba men pediang atrai ka jing duwai ka shakri ka jome men kta ka don ka jong ki ken ko pa be e chunga ba ki nam kwa atrai ka ni ka padai ka hok ka jong ki wai ken ko pa be e chunga nga duwai atrai ka ki no ki ken thai ki ba don la ki jong ki tanga atrai ka ki nam pet yo wai pat u briu tang namar ka pisa la ne tang namar ka jing e jong ka do ken ko pa be e chunga ba kin landat elo jong tanga ken ko pa be e chunga han renga duwai atrai ka ba men siap iki mat ki jong ki ken ko pa be e chunga ba ka mat ka jong ki ken ko pa be e chunga kan yu ining kong ya me ba ya lo jong tanga atrai kra ba kin nam phai cha ka diang lam ne sha ka man han re kin ri kho ya la de na ba ka long ka yeng shong ka jong me atrai kra ba kin dan reng kat tang ba lo jong tanga ba me hi mala panya te ken ko pa be e chunga au play ba e chunga ngatu wai nam ta ki shin rang ru atrai kana to chan siap iki mat ki jong ki ba kin nam yo i pat iki wai pat ki kan thai ken ko pa be e chunga kin hun tang bala ka jong ka tanga bala ki khon ken ko pa be chunga to ai ru ba ka wai ka kan thai atrai kra kan long ka kan thai ka ba start atrai kra ka ban nang ban dem kho si ok mat jong me atrai kra ba ki tanga ki jong ki atrai kan han ki nam la atrai kra ban tam yo put usam atrai kra ban le pet ki wai pat ki kan thai nong wai ken ko pa be chunga han re ke ba ki ya chrum ba chen ken yo i tang ya la ka jong ka tanga ka ban burom atrai kra ka ba dem ha ki chat ki jong me ka ban nang ban ai ka bor she me ken ko pa be chunga na mar ki ta ki ban
ban it ya me atrai kra me da me ker yo tunga jong ki ba me da me ker ki khon ki ti ki jong ki ken ko pa e chunga na mar ka tanga duai atrai kra ka wei pa wei ka long ye atrai kra kin don ki kan thai atrai kra ki ba shir hem ya me ken ko pa e chunga khnang ba me hi me plat atrai kra ni ki but thap jong setan ken ko pa e chunga be lut ken ka man sim klum si klum sang paro ken ko pa e chunga duai ba paro kin yo e ka jing klak ba mot ken ko pa e chunga me kin am ngop shu atrai kra ha ki ne pop ki sang paro ken ko pa e chunga ha ba ki dang piang ka por ha ba kin pat yo e ka jing pang HIV ha ba kin pat yo e ka cancer ha ba kin pat yo e ka stroke atrai kra ha ba pat wan ka jing tem mi ki khon ki ti ki jong ki ken ko pa e chunga ya rap ki ba kin klano ka ba mot ken ko pa e chunga ya rap ki Nagin yai ne ru hadu ka bakut ken ko pa ba e chunga ba me atrai kra ban yo ban sat no iki dakas nam ka bakor dor ka chom ken ko pa ba e chunga au ble ba e chunga to ta e ka don no chunki to pen om mi ka don no ka chong ki to ya rap iki atrai kra bakin e no atrai kra ki kam demet baro atrai kra kin e no kin nam perkhat palat ya ka pisa atrai kra nama don gi bangalai syam atrai kra ki ong tang ban pendap ba mi ki khon ki ti om man se ya rap iki atrai kra ba me long ba me uble no pendap ken ko pa ba e ngai rap ma me atra kra bakin hon atra ha ka jing yo kabret ba me pat men kerku man ai ka mat ka bakat ka bakia atra kra ba ita ibarat tam atra kana in longi jing pendap na ka ka jing ka jongki ba me men yo ban de pat ka kamba ha ka ya ka por ka jong me atra kra da ka baki shushani atang me atra kra tan re om hang no kan ko pa ba e chungai rap e ka jing plot jongki pre kan ko pa ba e chungai ki perkat bakla atra kra da le kum ne kan long kum ne kan long kum tai han re ka bakut ka de pen pantang ka jing jat ba ka jin jar ken ko pa ba e chunga namar kata to men ya rap ken ko pa ba e chunga wan bat ut nak ka banta ka jok ki ken ko pa ba e chunga me lo xiao ble ba ba ken ko pa ba e chunga ngadak da ka ji khus lai pa man manga prakha i ni ki priu atra kra ki bagop atra kra ni kam chabo atra kra ngas ngo khus lai ngas ngo jin jar ka ji mot ka ji prakhat ka jonga ken ko pa ba e chunga ya rap ma me ken ko pa ba e chunga tang ka ji rap ka jome atra kra kan kata lagi atra kra ba kari kasi ka jongi kan long ka ba khot kan ka pa be chunga ba nam dan atra kra kari kasi ka jongi atra kan kup kan ni ka jat kam kan ka pa be chunga ka ba penjat atra kan di ka wai ka long yeng ya ka wai ka long yeng atra kan ubele be chunga shu idea ki sang ti ki ba khot ki jome atra kan ngatwai ki kan thai ki rang ba ro ki long ki ba khot ki ba talai atra kra ba ro atra kra ngin long kita ki ba la yang hon nak mat jome atra kra ang ada kwa e ba ka ber khasi ka jongi atrai kana kan long ka patip ya me atrai kana kan long ka patip ya ka puram me ka akor kan ko pa be ejnga akwa atrai kana ba ka ri khasi ka jongi atrai kana kan long ka ri atrai kana ba la jit kerpang me atrai kana ba kin mi chi bon ki reu kho kan ko pa be ejnga na kan ni ka ri kan ko pa be ejnga ko chi su ba ko ta ejnga no da kama chme to ya rap ma me kan ko pa be ejnga to isin ai ma me kan ko pa be ejnga judan ka we ka bamla ba me ne ba ro ka long ka ba la atrai kana to ya rap me atra kra yo don ki kan thai ki chinrang ki balak wa ban laj no na kan ni ka pung ti a hora atra kra le sikim la shu ban laj atra kra re to a ban ka video kan laj shaki atra kra ba da shi shakin ko pa be e chinga kin yo atra kra ka jing pelaj atra kra lang ba ka jing duai ka ba me yo ban kr ku kan ka singi kan ko pa be e chinga na ba do no ka jong ha ka shut nam man lag sni atra kana ma shu khus lai na ka bana ka jong ki atra kana na ba ngam kwa ba ki kin jat lam ne ka patay man reu jong ki kan jat atra kana han lengas ngom ba e la da kin kala no ka ba mot kin ko pa ba e chunga to man kur khu ya ki da ka ba kin yo e ka jing kala ba man sngo pa ka jing duai ka shakri ka jame wa e no e ka shakri ka jame ha ba ka khat kar pat ya me han rai na ka ba jong ka to pen em atra kana e ka man sim ki ba chat ki param kin ko pa ba e chunga ya rap e ki atra kana na bagi dan kami me oh jisu ba in e jung hang it me kambon ban ki e baro nga kamla ma me ki ko pa e juga ban ki e baro atra kra no ko mau ki bokar ki ba le no atra kra pat chi po ting kang am tan ha ka pla pisa ka jung ha re mem ju sha nga atra kra bangan le kan no ka ban pen ngo si e me re nga kam hon atra kra bangan sha ji in bat nga kam hon atra kra ban ang o ka kam hai nga bangan yak bat me bat bangan em bat me ki ko pa ba e chung ngai ngồi me ai có trọ nữa bằng anh học cho mấy cái có pa vậy chứ ngà bằng âm chung nhau có đi cái trọ có chỗ ngà cũng có pa vậy chứ ngà
ทั้งบางอันอยู่บันปัสเงาพายเมอัตรายกันกตากันนี่ก็จริงกันมันก็จงกระดอนก็จงก็สงบทั้งตังดังเป็นเงาสีเมกันก็ป้าไปจุงอะไรละดังงำตันไองำจุสเงาสีกันก็ป้าไปจุงเป็นกันจาร์สัตอัตรายกันอะไรงำตันปอดบันขยุมเมอัตรายกันนั่นเองงำตันปอดบันเล่นนั่นที่กำมันทักบันชุกอดเป็นสงบสีเมกันก็ป้าไปจุงอะไรแต่ลงกำมันก็มาคุยก็จงตัวไอกันนี่ก็จกระดอนว่าปารอยกิกันเทไปกิฉันรังอัตรายกันบางทีก็รีแล้วจะเป็นเร็วก็จองกันน้องก็มาลักคู่นี่ก็จิงก็คู่กันมาพัดตำกันก็ป้าไปจุงบ้านน้ำดันน้องชวนบลาบันวันยันเลยก็รีก็สีกันจองน้ำมาร์กินันกิเร็วคู่ป้าก็รีก็สีกันจองไม่เอาเปลไปจุงไงจะไม่อัตรายกันคำบุญมันนี่แก่ป้ารออัตรายกันคำบันนี่แก่บารอตรายกันคำลายเมกันก็ป้าไปจุงบันนี่แก่บารอคำสดตระบันเป็นเลือดก็ปอดชิบวนบันเมกันก็ป้าไปจุงบันเนี่ยก็บันก็เป็นเลือดบันเนาะสดตระนั้นบันก็บันฮีไก่บันเนี่ยสลบบันสเน่งอัตรายกันนี่กิเปรี้ยวอัตรายกันบันเนี่ยโถชพังโจเมบันเป็นลองอุเบลป้ากันก็ป้าไปจุงง่ายงอยเมบันเป็นละเจ็ดยังบันลองก็ไปก็โจเมกันก็ป้าไปจุงง่ายงอยเมบันงำจุดเล็ดไรมันพลายเมแล้วก็เดินhàng nọ cái của bà bây chứ chụp lên nói cái bà rõ có mà là bà làm này chụp lên nói làm đập lại cái tên cái bác hội cái cho mẹ đây bằng bà lá rồi đây bà mẹ bà lá cái này cái đó nói cái của bà bây chứ là bà cái tao đập cái gì xấu ngô bác rau mẹ là chết thì cái của bà bây chứ bà long cái bây cái cho mẹ bạn long cái nong lại krem cái cho mẹ bạn long cái shakri cái cho mẹ bạn long cái parau cái cho mẹ bạn long cái paralok cái cho mẹ ao plebe juga saya cái bà cái chấm cái mẹ là chết cũng như ngã cái brio cái bầm đó này rồi em cái bà bây chứ mẹ là chết chứ sao mà ngâm năng mình ý cho mẹ cái bà bây chứ mẹ là chết đi ngã bạn long cái nong sao cái tiền cái bác khơi cái cho mẹ tôi ai cái này cái đó nuốt chỉ về rồi cái cũng thấy bà bắt cái răng ở qua bà rồi bà cái điều giỏi cái chỗ cái đó nuốt mà đi cho mấy cái cô bà bây giờ ngang lấy bỏ bị bà rất tâm ngắm tên bèo show cô bà ngang qua bà rồi cái bèo cái lòng cũng ta cái cô bà bây giờ chưa miêu bây giờ gì cái bắt leo cái đó nuốt cái chỗ cái khối cái tí cái chỗ mẹ không bao giờ chui cái yang atrai cái ipop ber pangadaban kiar si sendan tu hikai la mi ki wahi atrai kan ra tu ai pa bakin do ka thia ka dam atrai kra lam da kila yo ban le ka man ka ba khoi ka chome khumma me le inga tu le mi ki wahi atrai kra bakin nam jat pa hare bakin yo ma ka jing kar khu ba ka jing su pa deng ka chome na do dang ne na khan do atrai kra ngam hun pa bangan kemen marwe re ka kwa bagi de kemen lang atrai kraก็ตอนนั้นก็จะงานก็ไม่ได้ชัดก็มันอัตรายก็มันบ้ารออัตรายก็เร็วก็มันเป็นเท้าก็ตีเลยก็จอแม่น้ำมันก็ตั้งตัวไว้ตัวไอ้แล้วมีกี่ก็จอก็ตอนนั้นก็มันแม่ไม่ละไอ้ก็ชักก็จอแม่ก็มาวัดทั้งกบโดมันย้อนไปสกปรกแม่ก็ก็ป้าไปเองจ้ะให้กี่บ้ารอตรายไปเองจ้ะนั่งเป็นสเลก็ชักก็จอแม่อัตรายก็บางอันลาบันตรีสิแห่แม่ก็กำก็คุยก็จอแม่compare pagi beliau ki yoi banget trai me yoi me kata de ba palat kan ko pa ba cunga kan mentoy ayu lagi beliau ki yoro yang ala da memben me de kan no kan long cing ko atra kira da me dana kaliang cunga bat kumju ki de ba ye me ki dana kaliang cunga kan ko pa ba cunga de kita ki ba shon ye me te kum no hi kin dana kaliang cunga ba ki shon ye me pa lagi tagi be ye me te pa ki num shon ye ngara le re me lagi dia snop tilang atrai kra ba ni treasure ham lagi kam ga ba khoi ka jome ba ka hima ka jome kan yar stat trala da me shem kan no ko bam khoi ha ka shakri ka jome pen khoi yang ada me shem kan no jing palat tu pendam bal ada me shem ka badunaru atrai kra tu pendam hikai yang aman la ka si atrai kra tang bangan yole ka man ba khoi ka jome atrai kra ki jing pam la ki jong ngaru wat thau ken ko pa pe chunga na bang dang long tang ka priu atrai kra rekat ka bang la atrai kanan anya le kat bala un pen sngo ha me atrai kra na mar me dan hok an yo ka jing sngo ha atrai kra na ki ta ki pa me la i de ken ko pa pe chunga da shisha me la sil spa da ka dor ba snam ka chome na ka banta ka jong na ba nam da ka jong hilang atrai kra me long ba de hok an yo ka jing ro na ki khon ki ti ki jong me
Namar kata shimti atrai kena shimti yang hilang baru atrai kena bingin long atrai kena kawai ke jimut atrai kena tangun chuyero eme shadow bakut ke jim ke jongi. Ai ti ngapu tik bagi sang ti bakut tam ke jome. Yo lume ke buram baru ke ngapan kerteng ke badan bortam jome Jisu panana surat haleluya amen pada amen. Yero itrai beliau nyoban kurkui pi yero itrai.